Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka jingmi no kinong yalam ka Seng Congress na ka Seng kadang yaija na kapor siya kapor la kaday kinong yalam ha ka jilla ka district ka block but what ha ki constituency ha ka santrik ukala lingkot uway na kinong yalam jong ka Congress na Umsning constituency ulapha ya ka Shithi no akam siya u president ko Umsning Block Congress Committee uba Rocky Marwin ban Pyntip siya u baun no akam kum udukot bat unong yalam jong ka Congress ki tulong kubor kilay thu bauni unong yalam ka Seng Congress ude uway na kibakersyan ratba ya ka Seng hakini kisnem baladep ubalatip kertengru kumuba ifran gil walarpi ubadeiru u president ko Umsning Assembly Youth Congress ka jingmi no jong uni unong yalam kan pentron chu ya ka Congress omtang ha Umsning constituency Henry kari bhoy hi borok away uba ifrangel walarpi ubalami no na ka Seng Congress ulakit bokit wang ya ka Seng bat kinong yalam bat penpauru ya ka jingkemen ba ulala ban pendep ya ka term kumunong yalam jong ka Umsning Assembly Youth Congress uba walarpi umpat shim ya ka rai syai unlet ban penyeso no hadin ba ulami na ka Congress